kublai shibun ya pi ki nong krishan ba it ba ta ka por ngan ya thu ya pi ka we ka ji tu khana ka bas ngo tanat ka bas ngo dan daru de rai shwai ka ta ngo bhawat nam klet ban like ya ka ni ka video comment ru de ka ek ba pis ngo lang ba ka ni ka video ini poi shi ka ji tu khana ha ka we ka shnong la don we utmen ubarius pa hadu kata kata bat ka nam kaspa jung u kala priang keleng keri don kur don jacu ki banyo pateng ya kata kaspak hajar jong u bat ka tengah jong uru kalala yap slam ula don bungut ki kun shinrang bat kun kentai ha ka we gisngi ula kempang kendet barula yap ki kun jong u kila tep ya u halor we ulum harut shnong ha kata ka shnong la don arngut ki briu ki ba im tang da ka thok ka danda kini kita shubna bala ya puta utemen kila lej banti ya kata ka jing tep jong u men met da ka ba khmilin ti ban yo ya kata ka spa ka pheu bala tep lang bet u kumta shimit kini ki arngut ki le khon ban khlong ya kata ka jing tep ha ka bala tep yu ne utemen bat kumba ki kila khmilin ti kumta kila shem shibon ka spa ka tingka ka pesta ya ka bala tep lang kumta baro arngut kila lum lang ya kata ka spa kat ka bakiyo bat kila lej phai shala yin Henry namar ka jing lalot ka ngar jongki namar ba kimpat ngau dap tang ya kata ka baki kiyo kila thau buit ban lej thok no saya ki khun jong ude baro arngut kila riam kum kinong khayirang ba bat kila lej she ying kita ki khna nda kini arngut kila poi haying jong kini ki khun jong to tumen kita ki khun jong u da ka badon buram kila pdyang ya ki bat kila khot ya ki shapo jong ka ying te kum ne kini kila rung haying jong ki Henry Shong pat shong kini kila ong ko hep nis ngau si shika de e bangim shimla tip satya ba ikpa jong phi ila yap no an le kum no phi hep barong in le chi shata ka jing ye I bat ka jing shan ne lok jong I bat ikpa jong phi te ka bom judan shu phi te hep hang ne sla jon ka prot hai ki khun ro hang ta ki le ong ho chen phi ma man ta te om dan shu balum balang yang I kum bale ipa ha ki sngi ki por ki bala le no baro tang ba ipa pate em ino khun swet yang I ila bu ila benda yang I ya ki jing don jing em kat ka ba ya kot yang I ya la ka jong ka bha ka benta khnang bangi ngi ne em suk em san baro shirta we ni kita ki thok ula ong ko hep niawan khnang hang ne ban pentip ya phi ya ka we bar kata ka long bangi awan ban dawa no ya ka ram pa shim sut ipa jong phi shi hajar tingka man hakini kisngi shwa be niaw ka shi hajar tingka ha kita ki por ka long ka ba he hadu kata kata om ka shi hajar tingka ka bangi ngi tep menta hangta kini ki bru kilo ong shushu a bopli ngi ngem shim la yo jing tep ha kasngi ban le on tep ipa jong phi bat ngem shim la yo ban wan ban dawa hashwa kataru bat kumju ha badang don kamet hayeng namar bangi ngem ya don ru hashnong ngingej ba phenom bam e yak sep jongi so bhaban ai no manta namar bangi ngila karke ngin map ya kasut ngin shim tang ya katrai kine ki khna hangta kila shayong jingmut ngan kumno bakin le Henry ban pen shisha ya kata kila ya le katla kat yai ban wat ya ki dulir bat ki sakhi satar bat ki rusket shimram jong ukpa baro Henry kim man lap satya bu la shimram nangno ro hangta kila phaik ten bat kila ong koma ngim sham satya ya kata kot shimram ipapa na phi wats ngau se ho bangim la ban chu seu kum tu lemda pidon da e ban pen sabut ya kata ka jing dawa jong phi bakalong ka ba ho adur lanot long pat we ne kita ki thok ka purthe ayusha ka bokum ka ne ka juk ayusha ka balwan poi hakari jongi ngim ju ai kot shimram menu ru hatu ka juban hok kam don shudu hapdeng khasi khara baroshis ne perthai lada phem ngai ya ka bangi ngi ya thu yangin shulet lihi na umanyam lada uong em katangi ladu ai lada uong hoi kata phide ban seu shisndon kumta kini kile kut ban lej ban shem halum jing tap ha kasngi ka babut ha kata kasngi we na kita ki thok ula lej ban hiar ha po jing tap but we pat ula tap ye u do mau leng knep u ba he ba khnang bo un om yap op hang ta ha po jing tap andala dep ula lej ban shaw ya kita ki khna tang shupoi halum we na kita ki khun ula perta
Ko papa, oi, lati penjalan utaha pojing tep. Pishim ramsha hajar tengkana kini kiba lakli padukon. Haoy, laju bapan ster utau uthok na po kata leu. Siudap no menta kumne, lane kandu kaspa kapheo ka hajar jonga, ladap hinbam ya ka pap, ya ka sep jongki. Ngampoi kan mau banyat hui shwa banganyap. Kino, wat pensidom syu yang syapangkan negat tingkah hokon. Wat penkendit rot syu yang napo karngai kumne bayo wan ngat kapop kesaja halor ke ying kesem siudap no menta hikat ke bagi kipan kikun baro kila syepting ti brusyu bat kila seu baro syhajar tingkada kaplia sudah hau tau uthok utang syuyo ya kata kaplia ula pet bak shalaying klem da klishu ya uta ulok na jingtep uda perkhat bunyo ya kata kaspa kapheu baro tang haladehi uta po jingtep pat ndal ula ap shi ap bar ula khen pala khen bar uta ulok jong poishu uni ula yak sat katla kat yai kat kat yap hang ta hapo jong kata kat jingtep bat harp kabak hadu ula lait thiau nang ta utang shulait nang ta ula lau shiliang ka juti rem na kata kakjat kamon jong utemen bar ula ra bak yaka umare penstet kat bala tang ban lap yu tau wei par ulok anda ula yu inai jengai ula paket linti ya hamar pedeng linti ula bu ya kata ka juti rem utemen bar ula ri khop hakendong yala de sashipor lawan yaj uta ulok jong tup bat kaplia halaka terpeng kriau utang syupoi hangta ula pet kai ship hangi kata juti nang ta ukendat bak da kejar syarud lenti baru da ongartat henrei ngadei banyo juti sijur namar belas tang kriat shish tangba ngan le ayu ya pha tang shiliang kumne uta ulok jong unak ndong ula wiat remuin bar ula ongartat mian me kum tupleng utang syupalat utau bara ya kata ketingka utau wepat ulok ula mi bloit na kendong bat ula leit ban khari kata ka juti hadin sashipang por ula pam lenti biang ya bar ula bret ya kata ka juhi ka juti ha pedeng surok sakumba shipang por rawan poi biang utau thok ra tingka are ula ong marwai kane sashiliang du hang ne kane ka juti ja bangandup ramene ya katuka shiliang mentang layo shijur ki juti peleng dekin ban ibenye ki berit beria hakane ka perthai watla kata ruto ngan pensyat syuahang ne ya kane ka tingka namar bastalia ban ra arsen laisen bangan let ban khar syua ya katuka juti mentan lakran wei bru new talk nang tau tampen kloi kata ka juti baru persyang pong kumta di upong sa klem lau shu uyat kai lep shiliang juti syadu kata ka jaka ba ula laban kendat mensyua ula wat shiwa thangta bat shim lalap shu kata ka juti ula persyang ban pe jarum syaneng syane bacatai henrai kata ka juti kam don shu kumta ula lej ban phai pat ha kata ka jaka ya ka ba ula ban syat ya kata ka pisa bat ka knyum artat lenti uta uwe pat ulok ubalanang abha kendong ula wiat samrkhir moin marwai hangta namar balala ka bujong kumta ula lej ban shim sok ya kata ka plating ka ya ka bala bala ban syat da uta uwe pat ulok jong ndala poi ha kata ka jaka une shim shu ya kata ka pisa ka tingka ya ka ba ula ban syat kumta ula kulmar ula persyang ban wad ya ka hang ne barang tai shim shu hang ta ula tem ya la ka jong ka jing bit bat ya la ka jong ka jing benut jong ya ka ba ula benut ya kata ka shiliang ka juti bat ula ong bangan nom dalej phai pat ya ka to ka we ka juti nganom jendala do ya ka ne ka spa kabanga ngaleban kit henrei namar bo ta we pat ulok ya ubala syashat kelamen shwa long ubru bas neu bat ubak kwan kum balong neu we kum ta ula nang le chayeng bat ula abi hayeng anda neu we pat uperlok ula poi hang ta ula yo i ula sngaule ran suny hatu kata haba ula yo i ba ula ab hayeng bat ba ula shem ya kabut kelan kabut senti jong
kumta nadu kata kapor kini kila waino ka thoka danda poro arngot bat yak ei ka bakile kiele lang yele da ka jing so thu jing mot omsho banesher kala iwei perlo ka ne ka jing tu khana kala poi shak bakot khublai shajar ngo ye phi paro